Na kaliang ka Iing kasem bat ki khon ki kti jong i Paieid Thrun Mylliempdah ibala pam kwai hadwar ublei ibala klat no ka arpho terik urempang arajar arphuwe ki ai ka Jing khublei bat ka Sngewnguh ya baro ki balawan ban pensngai bat ai mensi me ka Iing kasem ha ka por bol o ka Jingdum alawan telap ha ka Iing kasem ka jongki na kaliang ilok bat ki khon ki kti jong i Paieid Thrun Mylliempdah ki ai khublei ya baro ki bahayeng ki bahasem ki kur ki kha ki banajan bat ki banajangai ki paralok ki parajor ki banajan bat ki banajangai ki nongelam bat ki dukhot jong ka dorbar snong lum dai khla ki nongelam balang ki bakenthop nadu ki pastor ki temen basan bat ki dukhot jong ka balang presbyterian lum dai khla bat jong ka maupun ki belayawan ban ya donlang hakasngi ka bakhadu jong ka jinglek ontep ya kamet ka badang sa jong i Paieid Thrun Mylliempdah ha ka arphuwe terek urempang ar hajar arphuwe ki penpauru ya ka Sngewnguh ka bakarpang ya ki MLA bat ki MDC bat ki wei ki pa omla banjer kerteng lun na ka benta ka jingkloi ka jongphi ban ya donlang ha ka tei ka sngi ka jinge don rengkat ka jongphi kala pensngain bat ai jing tingen shikat dei na ka benta ka donur ka bala pait ka bala padang bat ka bala thang ka jongki khublei shibu ne phi baro to ublei ka jingsuk undon rengkat bat phi baro ki balawan snowlam bat pensngai nya ka Iing kasem Jong i Paieid Thrun Mylliempdah bam kwai hadwar ublei